parlok ha kaban kong sobnai ngo ayu play ha kaba sai sien phat ulapane shameng yapi bat kom juru ha yangi ki pai we te ta shisham ha padang gajal ti ga jongi yakani ka kam shibon ki kam ki ba phla ki ba ha mangi ma phi pai ba ki ba ngim ju te baro shigata ki ba ngi ju saki tang ha ki tv ne ki mobile ne ngi yos ngolem ba ki thu kana redala ki jongi khmat ngi saki yala ki paramen sim ki para khasi be je jongi ki blong kum ki men ki para ki jonga ki jong phi pai ba ki ba ma ti ki jingja ki ba sharkhei ki ba khla ki ba triem bat kum ta ter ti hapdeng ga chanti ki jongi ki ne ka kam kani ka deru kabala pen kan shisha yangi ki ba yasham yakani ka yeng kasam ha ka ba ngim pat julap menu hiru bai kynthei khasi dang ha kani ka arta ka bread ila shongkha bat long pat